Kinong yalam ka Hills Farmers Union, HFU, sengkemi haringkat ke HFU umling blok, ha ka yalam uba Alfan Bot Karsentiu, General Secretary, ha ka katnyo tereng unai tong arajar apusan kila hiar ceki arteli kisnong, ha ka tain ribhoi kibla syak penjulor na ka jingwan lenshop ke eryong, min ha ka miet ke katsau tereng unai tong arajar apusan, ban ai mensim, bat ka jing ngulem ye ki para nong rep kibla syak ta na ka ne ka jingja. Kini kisnong kidei kisnong umdap rengi, bat ka umdap dumu, kabah ka te ka jingja kabla syak ta ha kadai ya ki nong rap ha ka ba ki jingtuk jingtap kum ki ding kwai ki tempo ki ding kat bat ki we ki jak jingtung kila julor lut ha ringkat ki yeng ki sem ba ki shong ki sa ha ba kran chikila pathai khbor na kaliang uba Alfan Bot Karsentiu ula ong ba na ka ni ki jingja kala ta shibun ni ki nong rap ki te ki shnong ha ka ba kala long ke ka ba pindu nong ya ki ha ki babun ki liang kum ta ula kerpat na ka sorkar ling ba ki tenat ba depet nadu ya ka kam rap kam riang ka tenat ba depet ba ken phai khmat kerpang sha ki nong shong nong jong kini ki arteli kisnong ki belangat ha kani ka apot bat ban benrap ban nakaliang ka HYU kan salet ban yakandu ye ki bor ba halor jong ka sorkar jilla ban yakren halor kani Em cái giá cái bawah sih. Kan yang bawah. Bun banyak bacis tu. Kiring dah ke. Asyik mandek ni barak kan. Ini long pasal. Tekan ni kasinang undap. Tekan ni kajinjah tu kasi te wan katu kal erhi ngijah ni marning kuang dalang i don sane barok si kun sikti kumtu ngi don sane. Tengi don sane dalang hak tu kupar lajan mit mah wan katu ka eryong. Wan katu ka eryong hak kupar lajan mit kumtu dengir ngempoi bekat here wan katu ka eryong kumtu. Telawan kensan te kala syura nak kumtu kan ni ka er kum ni la syura kan ni ka terpal kan ni la syura ya gibril la syuk lemar syura kumtu kala er kumtu. Hak tu sni wan katu ka eryong kumtu. Tinggal rasno kelemar mo, rasno ting berasno kelemar hirup buan ketukal air kumtu mar kawan kensan teh ngir ngempoi berkat hire buan ketukal air kumtu man tugas ni pa yakis air gila isu yap kumtu syura kal air pa yaki breu pa yaki kun majang lasul nyar situ ngisal merek situ serum senang asu merek langsung kelemar man tugas ni buan ketukal air yang kam jelor teh seni dai kini kisiam air jongi marka yin de sha bangi ang sha phamba shtei kaying brero kala don tarai gumba nyo pratalir ging ki ba syutip manga kum tumul mala te ki bangam tip manga dengar ngam yo bana te ki ding kuai ki ding kai ki ding tempo kum tu ki labun pi ngama syura ban nyo ban pai kum tu ki brero don ki bala man saw mul mala ki ba syupang ti asyu at dakastek ki bala mare na lum na jin tre sayin syuat kum tu mul mala labun hi ka jing jular te Lai kendet masak mo aduk kata dengan pecem olong ngamlak ban batai mo aku majing cam juga pada itu hake sikon ni kawan riong dia kalau penduk nak kalau penjulur tenggoro kinong rap pada long babon ni baru ngi long rap di sini ki basak ta dakeng no baru gi long jing hi ke balaj pada tang kijing ring long ki babah ka hingaseng jing tin aib dala ralut ki jing sak penjulur pada kum gi ladau ki krat keng ki kaj yang ta ki kuai yang ta ki barep tempel yang tu la king kiding kisik ku ngajing yu i jonga de long baro hi pajba hi la saudunong nomor la kata demo nak tu de nomor long benchne kan ga sems ir ro long ngasim da kalun nambang na kesisilun kan te nalor karam long dang long ngajing so jonga long amla su long ban phai nom no long la kadum de namar la ja kum ni namo oi ngahap ban siu kai namar la chim kalun de er ki bayap don hi kalun badeng hap siu bek hi namar bala sim la kular habang de mutai kayak bek hi kalun bade kan gajing pelot jonga kan ga sam er te la jin kot silak hi gajing pelot naduk basdang mar bang isim da kalun hapo bang kum tu gajing sir kum de syura ka bakai hap siu bek ada kata kami dah badu makna kas ero long hapsiu hi kajing siu teh ngim de ban penduk ya kata de nimar bang imut ban ri ya kan imut ban ai bam ban adik ya gi kun ma ban kenang ban sat ya gi kun
ngiri jatang katahi terak untuk yang kuntu dak jing dak temde syura ka bakai macam poiselak he dak jing sim dak kalun dak ram kuntu te kelabun hi kwa he ban kerpat yaki sarkar mo ikwa bakin nyarap nek soi kat baki la sipo orpo yane dagi hajar kuntu mah kat ki bala ngakwa he bakin nyarap bakin senasan elem ban elem sangi ki baduk ki bala jenjar kune balangat hatu ka yang kum hatu si kune belajar hadu kat ne te nga kum utrai jong kane ka pham siar nga bu ya ka jingkarpat hakmat jong ka sorkar ba kan song pha ban phai khmat lem singi mo kham tam ya i block development officer mar kum ju ru ya i minister jong ka veterinary department ba in phai khmat lem la ni ben yan yarap lem hakum kini kijing kiba ngisiam lanot hakajing lan shop jongka mariang mangikum kibrio nyim siam la mudur la nyim siam poi prakhat bat kaneka jinglong jongka mariang kala panjot tiao ya ki jingri ki jingkedup ki jongi bat langba ngi kermen langba kini ki jingri ki jingkedup jongi ba kansa ketiu ya ka yok ka kot ka jongi henry theuse kalong panban dakum ne ka ba ni yamatahi ni la sokut lat lan su jenjar bangim la shu ban kli lan ne ban ya chakmat akadaw ka jing lan shop jong ka mariang te bat ka ka ba ni la jenjar lan ne dei tang manga henry bun ki ba ki parlok nong rep jongi ki bala sha lan shop ha ka ne ka jinglong jong ka jingle jong ka mariang bat khamtam ku manga lei mata ngasim long bakalun bat lahaka halada ka jaha kan irkom ngane kumno ban panpai ya kata ka don saka bang boper te kumtang ka pat khamtam i block development officer bat saisin ya i minister jongka veterinary department bat kumjuru nga soban ai koble lane ban panpau ya ka jing song halor ka jing yale stom lane ka jing tre jong ki dispensary department jongka umling bakila hakini kipor ki bladep balada nyidon kam ya kita wai la ni kita shin bakila kloi ban ai ka jingrap yangi marmar bat habangi lipan naki bat kumta ngaso ban ai ka jing koblei ka ba karpang nam ta jong kiro da kamen sim jong ka jing sokhya ni bayo ya ka kubor naki para dokhat ke jongi ki badan hakani kisnong umdap alor ka ni ka jing dia ka blajia haka khatsau tarik haka por kamba arbaji arsiteng kuntu mensingi haka baka eryong ke erlang thari kalawan banya denti na kadika jaka bat kala pendulor lot ikini ki dieng kwai iki dieng so ya kakat bat ki ki marep ki baki nong rep ki ju imja bat ki ju kamai cekpo na kanika jaka rep iwan hangni da kajing sokhya bat ban penpau ya ka mensim banya ailang ka kti kamon ka kti kadiang na kabaki nong rep ki jungi ki badan bat ki bamat ya kanika jingja ka basongsi nakaliang jo ke health sama union nilawan mentagasni haringkat bat ujengal sekretari napo umling block ima saving ton makri bat kumjuru presiden jongka umling circle ima pilot share ba lingba ka jimpetelenti ke jongki nilala ban poi ke ni ke jaka ban nila idar ke jongki khmat ba kalalong ke jingkuntular ka besar kai kata kata te nakaliang ka jonga mene nasoban ai kublei ya video iba Eric Dekar ngalabat phone cai bat ngalai thuru i bangan wan chane takumta nakaliang jong ka hel sama imian yen ya yeng kabakum kini ke jing ka kinograt ya kendo bat inlong kasti ke jing yada ka jong na bata ka jongki bat kinong ai mensim nakabata kinograt ki bamat ke jing ja ngalabat ha yo general secretary jong ka umling block ya ka ba la shai kasni ani la shis la monde ban penpoi ya ka city nakaliang jokil so mainan ban kerpat ya ka block office ban penpoi ya ka jingarap ki bakerti syakilanot ki bi penduk ya ka ne ka jinge ha ka senang undap nakaliang juga central body ngan selek ban sa syong ya ka isi pada ha ka bedi bagani ka jingja nakaliang ka hil so mainan ngan salib ban kenduk ya minister jaga veterinary kamtam bang yu i ki nongri siar ki badang sedang ha ka ne ka senang bat ki belas dang menyo mensim nakan ni ka kamri sia tang bada ka ba kawan jian akom ni hiduk mensim
Sesakawi ka banga sukhya bah mata kasni kalong ba kini kinong rat ki beshem ka kisisilon kim dadon ba kata ka jing smuthu hadin ka jing sha penjular kumni kim da smuthu ba kumnu kinle bat ka ika baki de banne nangno kinwa jing yarap bat kumnu kinla ban siupat kata kalon kata ka di ka babu yu dak jing kali bah ha te dai halor jong kani min salit bani kendo ya i minister i ba hek nakabenta ba in yarap lang Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata i kadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya